urlong yang kani kecingkerman. But iyo iya kata haga gospel jongi. Iyo iya ke gospel jongi. Kamaria. Kalalek siya kayeng jong ka Elizabeth kukur jong ka. Kata ka Elizabeth kabang siyam dan jingkerman syuk. Ba endang ha, bendang seng, endang pun yi ikun na po jong ka. Kala seng kala pun. Kam siyam du jingkerman. Kala seng yaw kun jong ka. Ba haba kukur jong ka. Kamaria ki seperti kawan jengo ya ka. Kawan jengo ya ka. Kala yaw ke jingkerman. Marita ikun. Ikun iba ka seng kapun. Ia kendu. Yaw long penim. Armut ki kunlung. Hak kepo jong ki kemi jong ki. Kia kendu. Wei de blay. Balakit labak. Lap seng lapun. Naga maria thei suti. But wei pan. Unong ya thulupa. Uyones. Kumno. Uta uba ka maria kakit. Kapun. Hak kepo jong ka. Ulapan kemen. Yang tau wei pan ukunlung. Hak kepo jong ka wei pan dekat kemi. But kata ke jingkemen. Kata ke jingkerman, kata ke Elizabeth kadon. Kalau penlong ya ka banong. Kalau penlong ya ka banong, lakar ku ya pi na pedeng gi kentai. Balakar ku yo so jong ka po jong pi. Hatu ngadai ke bakat ka kami utrai kan dawan jengo yang kini ki kentien. Ki pamanyi man lakasngi kat lo kelasyu hakasisngi ngiao. Ku play kepada kecing ayai. Lakar ku ya pi na pedeng ki kentai. Kum ki kun Kristen Katolik. Ngamdep. Lah kumno. Kabak hendiat kabagi ong ya kini ki kentien. Di santo sen sisi. Don skiwai kiwai rupi benang tentam syusyu nanta. Henry la kumno. Man lau Katolik. Man laka Katolik. Larang ba lakunlung lasam la lakna. Santo sen tengi ong. Hagasisni kuplay kepada tekecing ayai. Lakarku ya pihak pedengki kentai. Balakarku yoso kupo chompi. Hadom dei kunta. Abang itu ayo rosary. Kadai. Bakman kesian ke begitu aja kan mau kan. Kini ki ketian kidai. Nah, kejen thọ bakui ke bagi yosno menta. Dei basu tau mani. Anda kidai. Nak ketian ke jong play. Ba kini ki kentian habangi ongi kini ki kentian ngiyo ya kini ke jingkerman. Namar ngi penbut da sega jingkerpan. Ko Maria bakui. Ko duai na ka pentai jong ngi kinong pom. Mentang. Hak por ke jingyak jong. Kata ke jingkerman. De kamaria thei suti. Kalalek syaka Elizabeth. Kalara ya ke jingkerman. Ka ba ublay ula aya ka. Kalara ya ke jingkerman. Ka ba ublay ula aya ka. Hadu baitai kunlung. Uyo anes no pen baptis. Ula kenji da ke jingkerman. Haka po jong ka mi jong. Ngiloong nenne. Ba ke jingkerman ke jongi. Ke jingkerman jongi. Kadai bantreka. Bat kunta. Kumbala khot lajer. Ya ka Maria Theistoti. Ka kemi jong play. Lende the God bearer. Kumbaki ong. Haka pareng. Lende kumbaki ong. Haka Greek. Theotokos. Kanong ka play. Kanong kit yo play. Kanong ra yo play. Kanong pun yo play. Kumta mangi. Kibalong di jong Kris. Kumbo ong Paulus apostol ke jipule ba jongi ngiru ngilong kinong ra ya ukris. Bat kumta kane ke juk ke jingkerman. Kane ke juk ke jingkerman. Kau ka Maria Theistoti kala ai ke Elizabeth mangiru ngendra sya ka pertai. Ngidai ban im ya kane ke jingkerman. Bakumta endah bakut kisngi jing im jongi hang ne ha pertai ngin lak ben roi ke Maria. Kadonut jonga kaya ro pendan burong utrai. Maka men sen jonga ka syat kemen hau blay unong penim jonga. Para bengai yole se pinong kumnongin im ya kan ke jingkerman. Kumnongin le ya kan ke jingkerman. Ya kwa penong kan ni. Ni kwa penong kan ni. Ba hagini kisngi ki jongi. Nyai lang ba jong kan ne ka. Kumbah ka ba sedang jong kan ne ka sngi burong. Hak senam kat kendai spas santo. Kadon ke jing jenja ke jing julor jong ka tma. Mentaru kadon ke jing jenja ke jing penjulor jong kan ne ka klam. Don nak pedeng jongi ki ba ye ki ba toy. Les ki ba ngi thu ngi tha.
kila khlap no nakadau jo kan de jing pak ki khun jongi kim yo ban skut ki para ki jongi ki bobon kim yo ka ban ka sa ki ladu ke jing trei ke jing ta la seng et chi sha nyem la wat tang ban le on tap ye ki bangi e ni thai nyem la wat tang ban le chingo ye ki bapang ki be sitom ki para ki jongi ki kur ki jongi ki bangi thu I tha handai apa gini ki e pak de don ru ki ba ya kan ne jing kerna pe ya ki doktor pe ya ki nurse pe ya ki sipai pe ki dun bana nak mat e baniale persai gini ki ki ai jing kerna nakadau jong ki ni don ke jing kerna ba ni nom yo kan ne jing pang ni nom ngat kan ne jing pang ni yo kan jing sumar pa ta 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 ki don ru hakin ne ki sni jong yo wat hang ne hari jong ni yo sni ngau sarong ya laki jong kejai bedre ke bale ba ha pasang na ko pasang ngelayo snow ba badon mano bapang mat bala set la khang no gitu ki jaka gitu ki snong ne ki ye kesen kum no ki wei pa ki le ra jen ba kum no ki wei pa ki le pen biang ye ki bat ki ai ke jikram ne gitu ki bapang ki be chita kane ke de ke ba ya ke jikram na mar ki don ya ublei ha ka don no chong ki na mar ki don ya ublei ha ka men se chong ki para bing ngai bi ye kumbang laong ke ne ke sni ke de ban ai jikram ne ye upaman haka kita jikpen pau ke jikpule ke penempong jongi I kumbau la jok tamba utaya ubala kana ka kentai una chok haka jikpule ke baar jongi la ongangi ba ensa pendam ye ki ai barok hapo ki slajat jong kres hoi ni jenta ni sitam ni tie ni sie Henry, ni dalam kene ke cingkrangan. Bakumbau play, ula simno, ya ka kami jong kun jong usap neng, met ban se hakaburang. Kumbala kular yang i ka ketian ke jong play, bayangiru an sapan mipa, namargi dei ki jong kres. Ni dalam kene ke cingkrangan, ni dalam kene ke cingkrangan, bayangiru play, unsali, unsasuma. Bak kabukut, anda habal dat kini ki bar. Ni lah ban roy lang. Yin la ban roi lang bat kamaria testi banong kado not jonga kaya ro pendon porong ya utra pi apa deng jong kicu nda ba kalong kebe kala arnat kam chumi chu shala la long kumba ong mangi menta confinement kami dadon kamano remano banyara te kamaria testi kala lai banyara kala sa lai penai bat kaya sabat kat kum bedus tur jong kicu te nriu penai ndai bandi seba ndah bala arna te kala lek banyara te lada makan kebala lek banyara ya ke Elizabeth kadiga kemi chong te kumta maka kan saya rap yang iru kata kebala ya rap ya ke Elizabeth kata kebala senran ya ke Elizabeth kepor baga don kam kan sa senran yang iru ublei on ayaka ya kepor bandoilan na ka bentai chongi banyasai na ka bentai jongi bangin lai na paro ki jing sitam ba kata ki jing kula ka baula ai hau Abraham ba ki kun jong kan sa urlom hangiro para bangin bi tongin bu ka jing shania jongi haka kmi peneng bi jongi ngin doai ban nge scam bakan sa shashkor bakan sara iki jing doai jongi syau jisu ukun jonga en yaro yo Jesus Christ Amen. Yang nak bentar kecing kelai kecingnya. Lai spa real way. Lai spa real way. Kau
para tungin pai shub lei ukpa jongi ubasha skor barbor gi jing doai jongi ki khon ki jongo hin pa shu ye ki jing terpan jongi ya kan kelima Na kebenta ukpa bakoi Pope Francis Diocesan Administrator jengi Father John Madur kilengdo kiriuniam kinongte kambalang baro bakindak de kejing start jing shempang kejing iet ba jing shirhem ban yalam she kejing la yot bashisha yiki pai reungai balapin khamti ha kejing sumar sukher jongki ngi kerpat yami ko try na kebentai kirempai kristam baro bengin lait nakapang kasitom nakaram kasya nakijing ikibapinwet yakatrei kakta bengin duplong kenuksa kababhai kiwei dakajing bakajing teli bengin smotho baki yin kisem jungi kidei banlong ki yin mani barit kum hakani kapor jakaklam ban yo amat yakajing sup jingkemen dakajing duai lang man lakasi haki long yin long sem jongi ni kerpat yami ko try na kebentai kilong kemi baro kibayo bentar lang hakani ka mas bakun kham tam kitui kibrano okerta bekin yo ya ke jingtingen jing shingan jingkot jingklan ya ka met bat kemensin bak bengin perthu ubut ya ke jingkongu ke jingit sneng jong kemarian halau jong ukun da ka ba pendep hok ila ka kamram ha ke jingim marwei bat ke jingedei para briu ni kerpat yami ko try na kebentai kinong sensyar ki babat ya ke bor pat ba hari India ha ke jela jungi ha ki shnong ki thau bat ki pat ba baro akan ni ke ri ba e jungi bengin la ban shem ni ke jingla yot bashisha ke jing petem bopura ke jing reublei ba ke jing sngore bat tu ai jing sup ko try bat ke khu ya ke ri India bat ya ke perthei baro kowe ni kerpat yami ko try na kebentai kitoi kebalangat akan dikejing pangklam covid khat kendai bakin yo no kloi ya kejing kot jing klan kinong tere ketenat joko kot kekhia frontline workers kiba IT met bat mensim ban sumari kiba pang ke basitom bat ban pli kalat kelenti ya ki doktor bat kitoi kiba wat jing tip ban yo no kham kloi kidawai desin ban yada na kini kejing pang kebalasa priang keleng ke perthei ni kerpat yami ko try Blei babha masbon malayo sngawi kejing ut kejing nam kejongi kekerpan kejongi dan buon ko kenran ki bangi kwa banyatu yami andai meu batep na dong shadong meu bayo ilun metep kumno ban penbiang kejing don kam kejongi a kenran to ai kata ka bangi pan dau kres utrai jongi amen Shin kedua jduai lai spa nyo putra lai nyo pra Long
Bagane ke jing kinya jonga bat jong pi. Kan long ba pdiang hon hakmat blay pa badon bor baro. To try to prevent Indiana teaching na kata dia roh kurang buat kerja jauh kacing mentoy ini banyak kabalang baru kowe To ai bagane ke jing terwai jong ke jing e jong i kan kiu sakmat jong me ko trai. Badha ke jing asai lem jong ka Maria thai suti bukui ya ka bala shimno shabneng. To ai bagi donut jong i baklang dekat ding ke jing e kin angnut barobor tang yami dau Chris utrai jong i. Amen. Utrai undon rengkat bat pi. Mereka hidup Do kentiu ya lagi donut. ikan bisa try Do nginyai mu yang utrai ublay jong i. kasih hak bateri Da shisha ka long ba shong hok bat ka badai. Ka dai ti jong i bat ka jing panem yang i. Haman la ko por bat ka jaka ban ai mu yami. Ko kan ra ko pa bo khoi ko blay baron bor bat bom jukun lang ba utrai jong i Jesus Christ. Namar menta gisni ya ka kumi basoti jong play la shimno shabnang bakan longkum ka jing sedang ba ka dur ka da jong ka jing janai jong ka balang jong mi ba ka dakashin jong ka jing kermen baskem ba ka jing petengan yu pai pilgrim jong mi dalelei men amsha ya ka ban man ka jing puut jong ka jing tat naga do jong ka hi ako buram bam la shampang kala khayu khun jong mi ubala wan long bre unong seng jong baro ke jing em bat kumta rengkat bagi kenhun ruai jong kiangan ngiro ya me kat bangi pen bena da ke jing teman Lai and die sao. shisha melong bakui ko trai baka dei hok babaro ke ba mela thau kin ya ro ya mi namar lang bau kun jong me trai jing Jesus Christ na go bor baka jing trai jong men siem bakui me ai jing em ban me pen kui pen ketang ki e baro bat mem ju sange ban lum halade ya lau pai nang banadu bami hadu besap kesni andok terwai ka kenya ka kriam bakui sha ka kerteng jong me namar kata ko trai ni kerpat ret ya mi badong ju men siem men so bha ban pen kui ikini ki jan ai ke bangilawan ra ban pen kentang ya ki bakin kelalong kamet baka snam jong kun jong mi trai jong mi Jesus Christ
ubala hukum yang ini ban penmenta yakini kijing maya namar mauhi hakabiet hakabalai tino yo ula shim yo kupu badakabai mu yame ula doai kerpu ula kedia bad ula ayo ula gesenran uom do shim bad tobam nakane pi baro namar kane kalong gamet chonga ya kaba on IT naga benta jompi haga ju korukom andalala ya bam ula shim ya kokuri bada ka baingu ula doai kerku bad ula aya ka halaki senran uom do shim bad to di nagane pibaro namar kane kalong kokuri jong ka snam jonga jong jutang bat mai bat bom cukut ya ka ba on penmi na ka benta jong pi bat na ka benta ki bobon ya ka ban mam ikipok to le kane ban kan mau ya ba kejing maya jong kejing ngai Kasih bagi pamyune upu, bagi kita kaki kakuri, nyipen raga yang jami kotra, karena namar kata ko try kat bagi pen mentai gijing syai sitom mapelai im jong kun jong mi ya gijimi pat badon kuram jong u ba gijing kieu jong u sebenang bat ro kat bangi ap me lenti ya gijing wan biang jong u ngi terwas ngau hami ya kene gijing kenya ka bokui bat ka baim ngi kerpan ya mi tope ya gijing terwa kenya jong ka balang jong mi bat ko kubur yu jing kenya ba gijing yap jong u melamon benten ya sup ya ngi bat me to ai bamangi ya ke ben sa daga met maka snam jong kun jong mi bat ya ke ba on pendap do men siem bo ku jong u in kala long ka wei ka met ka wei ka men siem how chris to un pen long to un pen jana yang ni ban long ke jing terwa bom cukut hami knang bangin dup yo ya ka nong pateng lem ke belajiet jong mi kerpang rengkat ka maria thai suti bo ku ka kemi jong blai rengkat bo joseph bo ku ukurim jong ka lam bagi apostol bukui bagi martir bakrau buram rekan bagi rukui baro hake bagi syania banyo jingyara hake jingya sai lam baklam kut jongki hakmat jongme ngi kerpat potrai to ai bo neu jin knya jing pen yesuk jongi un pen roy ka suk ka sain bagi jing pen em ya ka prathai baro kwe to so bha pen scam bagi jing ngai bagi jing ie ya ka balang pilgrim hangne asla prathai rekan bu syakri jongme u Francis ukpa bukoi chongi kakan hon ki bishop kilengdo baro bar upai baro ya uba mela penlong u chongi to snap i jing duai jong ne ga yeng ka sem ya ka ba mela khot ban ya lum lang ka we khamat chongi ko ukpa bi is bun ha ga jing is nei chongi to lum lang ala de ki kon chongi baro ke bala sapriang sa tlak ka pertai ya ken ban ki para chongi senrang bakan thai ki balak lando bari kita baro ke balapan snobha me shwa bikin klan na gani gijing im to priang snobha da ka jing e syaka hima jongme hangta ni kerman bandon bangin ya hunlang da ku buram jongme do kresu try jongi do ba meta sei ku perthai baro ya gijing ba da u lamban u bat ha u kan long ha meu blei pa badan bor ha ge ji long ko wei jong men sim ba khoi baro ka buram ma ge ji ro ju nam la ju nam amen kumbala hukum yang idau nong penem bat kumbala hikai yang i dekat tin blai nginut ban om ku pa chong i u ba
lai yang ingin kerpan ketrai ning jing sneo baro haga jing sbon jong me to ai jing suk jing sai jing sngi jong i nang ba ga jing rap ga jing snei jong me ngin lai baro bor na ka po ban ngin yo jing ada ning jing jin jar baro kan ba ngin ang ap mi len ti ya ga jing kermen pa kuoi ba ga jing wan pa jong nong panem jong i o Jesu Christ Mel bala ong na ki apostol jong mi ka jing suk nga i api ka jing suk jong nga ai api wat pai iki pop jong i han re ka jing nge jong ka balang jong me ba ka jing spun jong me to ai ka ka jing suk ba ka jing ta li ka wei kum ka mon jong me ma mel ba em bat ba sin sha chu nom la chu nom Amen. ka jing suk utrai ka don barabo rek ka api Rekat batu. dongin ya terwai ka jing suk i wei Hakmi ukon lam brot chong play Hakmi ubakit no yaki pop chong ka perthai sup kitu yaki balakhat shaka jing khawai chong ukon lam brot ko kan ra ngam shong hok ba menwan rom ma po ka yeng chong a rei shong kan cha ka tien ba ka sem chong a kan sa
gasla shi sepa anriu popra. Ngin pet gasla shi sepa anriu popra ko pomenyon mensiem ngin ya duailan. Go Jisu jonga ngangit sem bamidon teli hak sakramen bekut dam keduan. Ngai yemi nolor ki baro bat ngasrang bamenwan apo kamensim jonga namar bamenta kumni ngamla ban pediang yemi hak sakramen bekut tuan apo kedon jonga hak jinglong mensim ngapiam yemi halak kedonun bat ngapenya so ilagi batni watsha pangan klashu nami. Tu nginya duai. Ngilaya bam ya set na ki sakramen gejing penem kotrai. Ngikerpan ya me ban ai. Bara gejing asai lan jonga Maria thai soti bokui. Ya gabala shimno shabane on yalam yangi shakuburam jonga jing mi pa. Nauju ukres utrai jongi. Amen. Ini kebor ini skor kemudian ya gejing kublai nay presiden jonga senjuk kentai Katolik jonga jalan yang ba jongi ikong kiltiyoran marabanya tasumah insyaallah. Ka kubor bat kijing dwai lim kot ka senjuk ki kentei Catholic Shillong Archdiocese. Ning kong ning sharp ni ainu yo blade try kan rat bola pli ya kan ikalat ban yo e simpenta bat dwai lang ha kan ikamas bakut kerpang kasngi kan mau burom ya ka jingsim no ya ka Maria Shabne. Ni ai kublei Reverend Father John Madur, Diocesan Administrator. Ibala penmenta ya ka Eucharist bakut. Ila ai lat da ka jingkmen ya ki katu kat ni ki long kemi bali simpenta bat banduai lang. Ka senjuk ki kentei Catholic Shillong Archdiocese ka ai ka jing kublei kit bok kit ruyang ringkat ka jing duai hakmat ujisu na ka benta iwei pa iwei long kemi badon hajam ni hajingai ki be simpenta ni ki bamla banye simpenta ki chu ki balano ha kerta ki bapang ki basitom met bat mensi bat baro ki long ying long sem jong ki para bange bau blai try kan rat un kerku kerdo un pelai ki jing pang ki jing sitom ka jing duk ka jing kerdu ka jing duk ha mensi ka jing atatin bat ka jing du jing kermen bau blai un ayengi baro ka jing tingen bat jing klan mensi ling ba ka jing sa jong ka mei beneng ba i jongi ka Maria Thesuti. Kajing simno ya ka Maria Thesuti sa beneng kalong ka daw jong kajing kemen ya ki yeng ki sem Kristan baro salonsa. Ka Maria ka de kariu dukhat baken sai tam jong ka yeng ka sem Kristan jongi. Ka kemi bakraw tam jong ka jai benriu baro. Ni ai ti haka kum kanong yada bakerpang jong ki kente bat ka kemi jongi. Habala simno ya ka sebeneng ka hok kasat jong ka Maria kala tingsen. Haperte kala im da ka jinget banela da ka bor ba mayan ka jing sumar sukher jong blei. Kala im da ka jinget bat kala nget kumbala ong angel ya ka ha ka jing penbna kat kum ka gospel Lukas kala nong ka bading kong ka khot ka ba kubra ka ba ong ku blei ku Maria ka badap da ka jingai e utrai udan bat pi lakar ku ya pi na pedengi kente kom ki kon Kristan dong ini pertubut ya ka Maria Thesuti ban long ki baklan ha ka jinget bat kloy ban syakri yo blei bat ya ki para pri ka jing simno ya ka Maria Thesuti syabneng ka ai jingkermen bat jingklan mensim yangi ha pedeng ki jing artati ka Maria kan om ino ya ki tu baro ki basania ha ka bor jesa jongka
tu mencang ini ya pendem ya ladi hak jing duai bat ngin ai ti kentang ya ki yeng ki sem jongi bat ngin khot kerpat hak maria ka kemi ki jaj benrio baro bat kanong ya rap klemput bakanya sa lem hau kun ba i e jongka uji sukres kumba uji su la ko mu e la ka kemi hakana la pen kelawan ya ka lengba ka tia sa lem jongka ko mei ba e ko maria chesati to long ma pi ga kme ba ba thon jongi kumba la aina me pi ko jakare ki nong po ko jing tingen ki bas ngosi ko jing kot ki bapang to kor ku do yani tu yada ye ki yin ki sem jongi na ka jing sha ban ben na ka jing duk jing kerdo na ka jing pang ka jing sitom kham tam e hau news nem hajar arpo tu yada kerpang ya gitu ki balasya kita hakani ka kelam kobet khat kindai ai jing tingen mensir ya gitu ki yeng ki sembaro ai jing klan ba jing kermen haki kenang ba kinyo pediang pat ya ka jingkot jingkia bapura met bat mensir ya saat mapi hau kun jong pi uji sukres bau pa beneng badan bor un pa yau angel nongeda ban yele persya da ka bor ba mayan kata ka wat lam ba me ding jongu ban syok arsut ya kata ka klam ba penjat sya ka lawar ding bam julip tu ya da yangi na ki jing sneu ba menta ba tu pelai yangi na ka pop kenang ba mangi ki ba ai ti kentang ya la dia pi ngini o mat ya ka jing e ba kerpang jong pi kabaya dayangi bat ngin im ha ka jinge dei bat ki hok ble ni pan bat duai kerpat ye kini baro ha ka kerteng ba kun ba ye jongpi u Jesus Christ u ba im bat sinsha junom la junom amen kok pa jongi u ba beneng kan long ka ba ka kerteng jongi kan wan ka ima jongi kan long ka mon jongi ha ka kendo kumba beneng tu ai ni anta ka jingbang jongi kabala ka sini batu ma yani akirin kam jongi kumba mi ma ki bade sini yani bat wat yalam ni sha ka jingbushoy nrei tu pelai yani na ka basni amen nia petri abo ka jiada jongpa kurong hable bakoi wat kinta ki ka dunia ka jinchon Henry tulai ini berabon di sir baro, kutai seti badan burung badalakerku. Ka burung, hau pa badau kun badau sir bakui, kumba dalam haba mingkong kuju kata barabon julong amen. Sni burung basuk ya pi baro. Yang nak minta ke jingkerku, rodam lagi kle, berpiang ke jingkerku jong play. Do play ubalang bau kun jong kamaria kai soti, ulaman nak jing sebun jong u berpen em ya kajak benreo, un kemen berpendap ya pi dah ke jingkerku jong u. Amen. Do kintip haman kapor bagajaka ya ke jing ada jong kamaria, nabalang ba jong ka. La syam ba pilong ni babet ban priang yang nong sang ke jing em. Amen. To ai ba ma pi ki ba lum lang na ke jing ru blai ha ke sni pin ra ba pin ba pi ke jing ai jong ke jing kemen men sem ba ki bai nong ba kan ja banang. Amen. Ba ke jing ku jong blai ba don bor baro upa ba ku kon ba men sem ba koi kan hara pi ba kan sa ba pi junam. Amen. Toya le sup kamas kalawai. Iso ya uplay. Shwa ngin roi ke jing roi. Penkun nyi kwa banai ka jing uplay ya ki long kemi ki senjuk ki kentai Katolik trong ni jong ke jalan yang ba trong ni ki bala yarap haga de gesni om tang ru ba ya lam ni ki jing doi nai kunju ru pentersan ni na kum ta ki jing lut jing sap trong ka ni gesni uplay shibun
ya pi barok presiden bat barok yang kikam jogas jok kim thai Catholic jongi bat ni pa ke ni ke jing kuble barok ki yang kesan ki long kemi ki jongi ba kin yo ke jing kru ke jong blai nang ta shibet akopo sau chitang yen don kamas pareng at 4:30 we'll have the English mass and at 6 in the evening we'll have the Garo mass and tomorrow the masses will be as usual na shai kesni ke mas ken long hi kumbang ni julong man la kesni try in dua ke jing dua angel try nang tang session ke jing rwai kun wangel try lawan lam kubor ka Maria kublei ko Maria badam ke jing aye try don bakha la kuy pa na pek ken thai Malah berkuil sok ko trong phao Giêsu, o Maria berkuil trong ni trong play, terduai na berta trong ni kenong ko, menta kapor ke cengyak trong ni amen. Hakmi ngalong ke syakri utrai. Kublai ko Maria, padam ke cengayai, utrai don batha, la berkuil pa na pek ken thai, malah berkuil sok ko trong phao Giêsu. Ko Maria berkuil kumi trong play, terduai na berta trong ni kenong ko, menta kapor ke cengyak trong ni amen. Baka ketien kelawan longdok, adalah syongsa bani. Kublai ko Maria, kepada kecengayai, utrai don batha, la berkuil pa na pek ken thai, malah berkuil sok ko trong phao Giêsu. Ko Maria berkuil kumi trong play, terduai na berta trong ni kenong ko, menta kapor ke cengyak trong ni amen. Terduai na kabenta trong ni kenong kablay berkuil. Dongin ya duai, kutrai ni kerpa yabi, toke ya kecingay trong ni apo kidono trong ni, mangi yulatip ya kecingong do, kres ukun trong ni, nagakubor trong angel, nagakisya sisom agalik na trong u, inboy sukurong kecimipa, dauju kres utrai trong ni, amen. Kabam mau pa barau pun bahau mensiem bokoi. Arspa Saulai. Ar Saulai. Jump